Por. Nga biang por. Nga ong ïa ki nga biang por. Balei nga biang por? Nga biang por namar ba ngi wad ïa ka jingkyrmen tang ha ka por ba ngi kut lad. Ngi wad ïa ka jingkyrmen haba ngim shem shuh ba ka don ka lawei kaba phyrnai. Ngi wad ïa ka jingkyrmen haba ngi peit ïa la ki khun ki kti, ngi peit ïa la ki hynmen ki para, ngi peit ïa ka imlang sahlang ba ngim ïohi shuh ba don kata ka jingkyrmen. Ngi wad ïa ka jingkyrmen ha kum kata ka por. Ka dang don ka por ban leit thep vote. Na kata ka daw nga ong ïa ki, nga biang por. Ngam pat biang por. Ai lad ïa nga ngan pynshai sha phi ka mut aïu dier por. Phi ha kane ka por, ha baroh ki constituency, ka jingtheh pisa ka long kaba shyrkhei haduh katta katta. Ngim lah ba ngin len ïa kata. Ki briew ki la kulmar jingmut. Mynta na une ruh shim pisa, na une ruh shim pisa, na une ruh shim pisa. Balei ym shim, haba ai de. Haba ai de. Shim ïa bai Christmas, haba ai bai Christmas de shim ïa em. Ngi shet ai de, ngi shet thied Christmas card mynshuwa por ngi nang leit skul. Te ngi thied kine Christmas card ngi ai ki paralok parajor. Une ruh ai pisa, une ruh ai pisa, une ruh ai pisa. Ngan vote shano? U tip bha. Ba la u jied ïa une ruh u long ujuh, u jied ïa une ruh u long ujuh, u jied ïa une ruh u long ujuh. Nga nga ong ïa ki paidbah kiba nga kynduh ha kane ka constituency jong nga. Nga ong ïa ki ba lada phi jied ïa utu u briew uba ai pisa ïa phi, phim lah shuh te ba phin leit kynduh biang ïa u ba phin ong ba pynbha seh ïa kane ka constituency jong ngi. La dep siew te phi. La dep siew. Phim lah shuh ban leit. Hynrei lada phi shim ruh kata ka pisa, shu ba u don uba ai phi 10,000 tyngka, hato ka la dap mo kata ka 10,000 tyngka na bynta ka lawei ki khun ki kti jong phi? Hato kata ka 10,000 tyngka ka la lah mo ban ai ki khun ki kti jong phi kata ka kam ka bit, kaba bit ba biang? Haba phi peit ïa ki khun ki kti jong phi mynta kiba bun bha, ki sngewsih, kim ïohthiah mynmiet ki kmie ki kpa, kim ïohthiah mynmiet namar ki peit une u khun la dep BA, la dep MA, kata ruh shong ha ïing de um ïoh kam ïoh jam. Um ïoh kam ïoh jam. Te kaei kaba ngi lah ban leh? Ngi jied ïa ki briew kiba lah ban pynlong briew, ym ban pynlong mrad. Jied ïa ki briew kiba lah ban pynlong briew ïa ki khun ki kti jong phi, ïa ki ksiew jong phi. Jied ïa kum kita ki briew. Bad haba mynshem snem, haba ngi kren hangtei ha madan Malki, nga ong, I have a dream. Ong, I have a dream. I have a dream that one day we will live in a society where each and every single one is free, is equal. Ngi kwah ban thaw ïa kata ka imlang sahlang haba ki briew kin long kumjuh. Nga nga ong, ym dei tang uta uba nang ba stad uba lah ban kamai heh, em. Ngi lah ban pynkamai heh ruh wat ïa u nongbylla. Nga kren ïa kata ïa kine ki briew kane ka constituency jong ngi. Kumno ngi lah ïa une u nongbylla ba ngin pynriewspah? Ki don shibun kine ki skilled labourers, ki don kine kiba tah tiles, ki don ba tah wallpaper. Mynta ha ka jylla jong ngi ba tah wallpaper ym don. Lada ngi kwah ïa ngi ba tah wallpaper ngi hap wan ïalam na Guwahati. Peit ïa kine ki five star hotel, kine ki office sorkar ba bun ba bun, ki donkam ïa kine ki nongtah ïa kine ki wallpaper. Ban wanrah ïa ba tah wallpaper nang ki na Guwahati shane Shillong. Hap siew 10,000, 20,000 tyngka. Ha ka shi sngi, shi sngi. Kaei kaba ngi lah ban leh? Ki don shibun tylli ki skim ha ka sorkar kaba ngi lah ban phah ïa kine ki khynnah jong ngi shabar ba kin kylla skilled labourer. Kine ki nongbylla, ki nongbylla sngi kiba kamai 450 tyngka, 600 tyngka shi sngi. Ngi lah ban phah ïa phi shabar. Ngam ong ba ngin lah ban phah lut baroh. Lehse ngi lah ban phah tang 50 ngut. At least ngi lah phah em 50 ngut. Lada 50 ngut na phi, phi wan nabar, phi nang ban tah ïa kine ki wallpaper, lada phi shim tad ruh, ban ïa utu ba wan na Guwahati, phi shim tad, phi shim tang 5,000 tyngka. Uno kein uta u nongbylla ha kane ka jylla jong ngi ba lah ban kamai 5000 tyngka ka shi sngi? Hato don? Ym don. Hynrei ngi kwah ban plie kum kata ka lad ïa phi. Ngi tip ba ki don kum kita ki lad. Ngi kwah ban ai kata ka lad ha kaba ngi lah ban im shisha kein kum kata ka jingong ba ngi ong ha ka ktien nongwei, dignity of labour. Da trei kano kano ka kam ruh lei lei, ka kam kam dei kaba rit. Dignity of labour. Ha kaba ngi lah ba ngin sngew sarong ïa kata ka kam kaba ngi trei. Kumno ngin sngew sarong ïa kata ka kam kaba ngi trei haba ngi ïoh kata ka jingïoh kaba poh? Ym baroh ba lah ban leit skul, ym baroh ba lah ban long professor, ym baroh ba lah ban ïoh kine, ban long topper, ban long ei, em. Ki don kiba don ha ka sports, ki don kiba nang ban trei bylla, ki don kine electrician. Lada une u doktor u leit shna ïing, ka ïing ka la khlem. Te phi sngewthuh kaei ka nongrim kaba nga ïeng. Sa shisien ngan ong ïa kito ki nongkyrshan jong ka VPP bad ki nongkyrshan jong nga na kane ka constituency. Nga ngam dier por, nga biang por. Hynrei lada phi jied bakla, phin pyndier por ïa ki khun ki kti jong phi. Tang kata, ngan pynkut da ka phareng kaba nga ong, I am on time. I am at the right time, at the right place, and at the right moment. And I am that person who wants to bring a change to your children. And I am going to change along with all of these gentlemen who are sitting with me on the podium. We together, we can be the change, and you can also be the change, because we are the voice of the people. Ngi ngi dei ka sur jong paidbah, bad ka sur jong paidbah kam ju thok da lei lei ruh, bad ka sur jong paidbah ka dei hi ka sur jong U Blei. Khublei shibun, khublei shihajar nguh.